Kohimen kopara bait hautrai Jesu Christ ngidang yosngo biang ya ka jingjia halor ka Jimmy Pat jongu Christ bat ka Jimmy jonga Jimmy Pat kai ka badang jia hadin ka Jimmy Pat Jesu ka jingim jongi apostol ka kerla o Petrus udang etu kana daga jing slur sa shasin halor ka kerteng jongu Jesu bat ngidon ka jimpenim tang ha ka kerteng Jesu But kumno ngiyo ya kene jimpenim ha ka kerteng Jesu kadelemba ka bala naga ta ka daw larangi peit binia ya ka gospel minda kasngi ka kren halor ka jing kardor jonga jingim ha ka bala shispa sanpo laitili ki doka kaba ki apostol kilayo bad ngi yosngo kane kalonga jimbatai shapanga jingjia ha ka duriao Kaduriau kalong kabayar, bad kaduriau na kaduriau kabalang ka shim ya kidoka, tong ya kadoka da ka jar. Bad ki apostol kila shong ha ka ling, bad na ka ling kila brat ya ka jar, bad ha ka jar kala dap shispa sanpo lai tili kidoka. Kabamut katung ka jimpatai jong ka nangto gospel. Shispa sanpulai kayang nagabenda baro jait ki brio janga perte. Hagane ga jinglong jangi shispa sanpulai ki don ki brio nong pop don ki brio ba don bun jait ki jinglong don bun ki brio ki ba snio jinglong don bun ki brio ki ba im hakapop don bun ki brio ki ba trang ban yo ban im ya ga jingkoit kum ki doka. Na pedeng ki ne shispa sanpulai tili ki doka jait ki doka. Ngilaban nong don gi doka omlong ban bam don gi doka kaba bi don gi doka lese ki ba dait ki brio don gi doka ba suniyo don bun jait ki doka ha kene ke jar henry kabalang ka pediang ya baro kabalang ka kedup ya baro kalam kenpo yano negata ka daho haba kadba ki apostol kidang king ya keling badap da ke doka u Petrus ulaleit ban iarap bantan kabamud u Petrus kekerdan jongu Petrus kumuno ngelam kum ubalayo ya kabor kerpang daw Jesu ban ialam ya ki para apostol kabamud ki apostol hanne kilong ki nong ialam jonga balang kala kabakendup ya ki bishop kabakendup ya ki cardinal kabakendup ya ki lindo kabakendup ya ki rinium kabakendup ya ki repaid babaro kiba treshitam ban penyar ya ka himajo ngoble lemba kabalang bad hapo ke jingelam jongu paba kuit ngi pediang ya baro bad kabalang ka pen gandang kabalang ka pen kuit namar ujisu ulong uble ubamayan ubadon ha kabalang kamet bamayan jongu Chris da ka kerteng jongu Jesu kabalang kapen kantang ya baro na kata ka daw Paulus Petrus bakudu omdon kawai pat ka kerteng bala ai da ka beneng naga benda jongi ban light em kaba mod habangi pidiang pura yala de ya ka jingi du Jesu ha ka jingim jongi habangi kongu ya Jesu habangi kongu ya Jesu ha ka balang habangi kloy ban ya trailang bat kabalang lemba ki jingyalam jong babun ngut ki nongyalam jong kabalang hapoka jimpet jingrendi jong upa bakoin ngidang iyo iya ka jingkerku ha ka jingem jongi baro mangingin snosnain nginum pet po yano hapadeng kine shispa sanpo lai tiligi doka nginum pet po ya kino ki doka kabamod baro kita doka kilong kapakardor nama kalarung hakajar namaru Jesu la hukum baro shimit ki apostol kidang treshitom henry kimbat yongat wat uwe dokaru henry haba u Jesu ula shimdino iya kata ka jingtre jongi kabamod haba u Jesu ula bashindi ya kabalang bakuin nangda udang ai ya ka jimpersat iya ki apostol lemba u Petrus bakuin kai ka badang jia kadon ka jingkala ki jimbun buriu kala roy kane kalom ka bajiaru ha ka jingim jonga balang nado bastang jonga balang kai ka badang jia haba ki apostol ki leit yalap ki buriu ki ngeit but kila pidiang jinget
bad na baro jait ki jait ben riu keleng ka parte kila koloi ben pidiang ya ke jinget kum nuksa iengi rukum ju haba ke jinyalap ya ke tin utrai kala poishangi ngirungi koloi ben pidiang hapadeng jongi don gi dompop ki bakela ka bamut hapadeng jongi don ki reason ki bakela ka bamut hapadeng jongi ki don ki briu ki baduk ki ba yedia jisu don ki barispa don bon jait ki briu ki ba wandrung ha ka balang ha ka jingyalap jongi apostol lemba ka jingtrai shitam jongi apostol baro shimit baro shisngi kane kalonga jingtrai baro arpo sau kanda ka gospel kayalap arpo sau kanda yaki briu bad baro arpo sau kanda jonga sngi ki briu ki wandrung shaka balang ki pediang yau jisu haba ki pediang ki lait luit na ka bi jonga jingyap na ki baki kerlalong ki briu ki baba kane kalonga jimmod jong kane ka gospel kabangi ngi puson mendagasngi kabamod ha ka kerteng jong jisu kadon ka jing seiso ha ka kerteng jong jisu don ka jimpenim ha ka kerteng jong jisu don ka jingkamen ha ka kerteng jong jisu kadon ka jimpura halor kie baro kabangile kumba ki apostol ki treishitam baro shimit haba ki kongu ya ka kerteng jong jisu haba ki kongu ya ka sur jong jisu ha ka bashong ha ka ling bad ki koloi ben brat ya ka jan sha kamon jong ling bad nangta kami ya ka jingorku bad ngide ben pusondru ka kamon jong ling ha ka liang kamon jong ling kalong ka kamon jong jimpeni ngitib haba wan ujisu biang ban bishari ki bayim bad ki bayam ujisu pasong ya ki brius ya kamon ba shakadia ya ke badon ha kamon jisuang rung shaka jingkamen but haka ju ka dur haba lasdin arngut ki nangdu bara arliang jongu jisu ya utta ubadon ha kamon jongu jisu ula ong minta kasni pidon ha ka paradise haba ngi kongo ya jisu but ngi yai trailang bad jisu ha ka balang ngin sepoi sha kamon jongu jisu ha kamon jongu jisu haba jisu ong brat ya ka jar sha kamon jongu ling kaba mod long ki ba kongo long ki ba le ya ka ba ujisu hikayangi hangda ngin sayolut ya ke jait benri baro bart kabalang kan roy lemba ka jingin tongiru nginang duai wat larang idon jingduna babun jait ha ka jingim jongi ngi bangin koloi ban kongu ya ujisu bad ya rengkat bad ujisu ya rengkat bad kabalang ha ka ba kongu ya ke jingelam jong kabalang bad ki nongyalam jongi kum upa ba koi bad ki bishop bad ki lindo soble bad ki riniam bad baharoga jimbata kanamba ka jingim jongi kalanga ba seiso jisu bayit karku kardo yangi pensle yangi pengantang yangi ngisngu yame nagabinda ka jingim hakabalang bangindup la ban yomad yame ka jingroy ka jing seiso ha ka jinga e bad ka jingorku kadbangi dang lap ya ka jing sunio kadbangi ya kendu jinge kadbangi ya kendu jimpang jing shitam yarap yangi lemba ka jinga e kabawantu nakabalang bad ka sur kabasava barabor hakadonut ka mensiem narengko janga duriau brat ya gajat shakamon jangaling en yaro ya utrai Jesus Christ